Ngu blay namanta jingni we khna te ikloi banwan chikmat banai ka tesmni halor ka snido ka jong i fikar tang komno Kateng bebel jona jona phi sa ai masa anong masa hoi te utu khnyang jo phi ka tu ba mi te la kumba kat no phi la mi ka no banai ne ka no snem tu khnyang mi tang daki benai ngala mi kumba si benai al benai tambalong ulami himo kum tu khne tamam dami palan te andang ala depta ka dawa jumpi pete kala mi ulami bon be ken ulami lut pete saban anda ulami lot sabar piwan sim banai ba ka no banai balai tu khnyang te phi yo na ai ka ai junga video junga phi na ai ngayo na itu iba yetre bat phi himo ite pensai ngayo na i te ngakli na i te ohana sa spek video jongpi inspensai i ka jaka bai ai te ngakli video jongpi te hapur bata tu dawai usulong kuno bring stang ta pita kuno yu ngala sai khmat da kutu ka saban te adin padang asat sata da kutu kumbat pi ong khat kumban ngala ta tu pisa pata da aloe vera gel asta kom tu te damen ngathia ben ngakhem stam ngasai khmat da kutu saban te ngata da kutu kom phanyang ngasta aloe vera gel ngasta sunscreen te purba ta itu ki dawai ka phi purba sei phi long kumno kadang reaction kadang jing sat dan em kadang ma basen piang atu kadur ba phiyam bayang pai kong kat ni te banga em ta banga dang ta si asim padlong e mo hadin lai sni na saus ni so tu azang sat azang mi te kitu ki yu azang mi kitu ki knyang ban po pa pi ong mo hoi kin samilut dang azang sat dang ta dang sai khmal azang sat dang ta bi pat te hoi ngata be dalam mi khombon ngasen pi ong hanam li le tengah shania be himong ata ka kencing shania ba ta hadin ngata ba hadu dala jam tengah wan shim biang him pada jam phap ong ta biang tengah ta biang hi kan no bilar pila pelu la don sa bilar kan no benai la ta ni na do mat ngata na do mat tau oktober te kamut pila testa hadai pila ta testa te ka sabon long kumno ka saban ru kalong bal pada dan mi knyang e kum turu dadon kitu knyang bari haduru kalong penter khong ba ka penter khong kalong penter khong ba knyang ru de pia de sai khmat ru kalong fresh ha ka face jeng ru te mentana ngan ai nai phi daka we re ka dawai ngap ba phi sia baro ini kena ilakut ke de banta ai kan ni simni ilakut banta ai kan ni ma inam ta shi kan ni mentangan ai nai i de ka we re ka cream ka balong kan nai cream ta ka daw ka dur ka badim bu kena ban nanga ban chin chi ki dawai kuli shi bun testimony jeng pi bat la khoi chi sha ka sni do bat ka long ru ya ki we tong pin suggest kum no padi ki we pat ki bata don bun ki ong ki tieng dawai ka bam shem la test de ki doctor ka bam shem la e ki ong kim long ta phi bata phi sngo kum no ngata ki bata ta da kita ki bandon ka jing shania ma ki bandon ka jinget kidi benlong ki bayai sha ro na ki babon ki bata ikene idin laban shim balawan shim lang mangaru yong hana ba kaling a kumni kumtai hakaporta ho oi kaling a tamang di benlong ki bayai sha ki basania badon ki jinget te kumtangin kumut ita klam ta shu kam ta shu ikaman shu itu bawan mangan ma kaman shu te be im subendut di fi mental aku kan ni isngo benut ke nyanga te ngong phim le biang yong ngan sapet yang yong hana ni bom mi arab ta ngong piti banta da ka jing nya ne marong kum ni kan kita wai doktor la ya ta keleng te kala long ka skin kala long kala du te menta kat ni kan ni sni do chung pi hadu baro ki da pur status ngai kyong ani jing skun yong kadus nam ngong khat riu kadus nam ya sa yo afo alaman ni ai te ba biang bangindang menta dawai te mut ka sni do chung i babon ite de kita am kining a be hinga ro fas ngaling ama tang ba to me ring fus pe yong pilawan shim bi de menta da ka jingen long ki bayai sha yong ek barong ha ban sha tenga ta be da ka jingen sha me iru iju fus bilong iju pen kan ma be nga menta te don ki pong ala sam thia palat em ngalak let ông bia ngadi benta be ngata be ngadan klet tang sisen nang pa ju klet tang sisen ngadan kan mau de bangi lawan yeng met palan tanga klet tang kham ta shu de ju pen kan mau be nga ime me pi could support rồi ai mình sim be ông ta be ông ta mi me yong kum no mentam la ta ti bala khoi ke ông hana ông ai ngo mo ông ai kuble moi kong keri ba de da ka jing yu jong imo ba ngala long kum ni ru to kuble shi bun ya
ya testimoni ublen kor kui pi ba kan long ro ka jing kor khu matash ki ba pon ki khana samla ki dawai ki ba kong ki riashna ka de khambat khlau be ki de ki bala san bha bala chong dwai ba dam de tang bata kan ni phin dalata kat ki ich chongan em no shai kan sa be kum tu na pi kam ai chemical shu kum mangi mingi lai chemical shkamat philip am ashu mata ke ni kan ni ka ban use pin da philip ya kan ni kan dia philip itu kan dia okay kan dia dekat tu pej baha baro kani mentakan sawan nawan kawan kana markadon arjai ki ba ai kadur ngadon bala nga ai kani kan night cream nan de ka serum tementai ini kena ngan ai da kani ka night cream ka ba i induce tetang katai ku boleh shun boleh ni okor kui pi ba kama bani share kani ka video kana ba ka riet chung ni ka dawai kanam ki ma nam ta ko belum chuple am ya roi try ke ai ngui blelem ba itu kena i blaban ai ke testimony badang don so ar lai tadi ke baga testimony ya ka bang ban pelat te shwa katai ka bangan kerna halor jung ni gi dawai nga kwa ban ong shwa na ka benta jang i hansi ke don shibun ki dur gi jong pi hanga ka ba pi pilasen ha ko por ba pi dangwan shim dawai ba pila juta dawai keleng shkiwe ki jaka rena ke na nga pat pi sisin wan pila shulong ko ba demand ba di ban jam no bet hako tu ka jingkwa ka jong pi kumbang ala ban keren sya kamat pa ki dawai ki chunga ki bangang shina ki dedi ki khambat sudah bangangam pen bor hiru yanu nuru ba kin shimi ka dawai kata ka shong ha kamon ka jong ki namar ba ngala khat lai snem ngala shina ki di dawai ngatip kumdu nga shina ya ka ba kum juru nam tu iba ong ba mga mentang ngala kamai spa ngala kamai po bangam dan ki social media banala ka kien chung blay kaktiin jublay ka ju hikay mo ba siya ban angi ka syuntur ngide ban datip baha ngide ban da wat bani baha na mari opoy siya ka jaburom na mar siya ka bangangan wan ha ka ban tray full time ka kam jublay ngala siya da wai siya syakmat ngala dep tray kam business siya syakmat re hadin ba ublay upen imi ka jingim junga upen kalay nga wan siya ka full time Henry ngangam kut patang ha full time Henry nga shim regari ka senjam ya ka bangangan ngan le kumno ngan survive ladi da ka banga trisitom ya kan diga ya ki kam ki jonga da ka ba ublei ai ki digi dawai ki digi kembat ya ka banganga shna ba ngala ban survive ya kum juru mentang ngala tadi aga balang ngala kum ba south sinabi e ngala one full time hadin ka jing i jonga no e ka banga beli ki dukan ka jonga ngala i hadin bla i ki dukan ka jonga ngalawan full time hakakam ko juplay wat shina yar ng pam naka yeng ko juplay ngadang ay penban ya ka namar ngaday ka bapet ya ka balang paka founder ru jong ka de New Jerusalem Remnant Grace Church te ban syukren pathar kam long tang naka daw banga ngam palat one social media show kam day e banga ngam ngala stop e ban syakri blay man ka Friday nga julay alap man ka sngi nga judon ki jing pendwai ki briu paka jing slok ru te ban syukren pathar kam ya ha pakam juri nansi iong ba kanika nyang mong umla are ban jam permanent tela dadai kum ta te kumno manga par nga jam permanent bar kiwe du ki bamwan shim shu kumno ki la ban jam permanent ka we ka dai ba ka long ka jing ya sha jung ki pi ong ba ka dawai kam la ban jam permanent ka ba pi suggest pa de ki briu pat ban net pat ban shim pat na ita i doctor pat banga ko mam ko ban pau karteng hatu kanika jing le ka jung pi ka de babiang ngi do la ka jung ka snido menta pipi mla ban jam la jong ko pipi kwa tang da ki penai ka papi la ta dawai yang mong la keleng ki jaka pi wahang api kwa be ban jam no ba pipi myo re ka tu ka ba ki dawai ru pim shim lut re ki dawai ki ba de ban shim here pi wan pat long ban block ande ngangan ong ya block sa de ki pholak billion lak ru la da ublei hi utmu ban kor khuyanga utmu ba kini ki we kin yok khia dan bala ban blok na makaktin chublay ko ong ya kabanganga khang dan bala ban pli ba ka banganga pli dan bala ban khang sai persyang ban khang manuru ada ublay hu la u ayo ni kumbat ba bon ki ba jem mo pi ga tesmini jitu kana pi ga sni do jeng ini kong kalong kumno pat menta kalong kumno ngangam pen bor yo nur ban shim ga dawai na marka pisa ka de jong pi ka por ka de jong pi baro ka de jong pi here ban shubli mi ha de ki post nem pilai ta dawai shatu shade bat nyang mo la bun stem hari hanga pi panta de ki penai ngalata lai bilor sa bilor ro bilor kiwi le de ki snem ro kim complain mar kitip ba ki kila le kulumar ka sini do jeng syakmat pakum jur ko banga nga ong idon la ka jong ka issue jong nyang mo hakamet chingi kitu ki bom den issue na po kamut lada kita kamut ki jam mde bela jam dot khoi baro kin sadon ka tu kan ni ki bade ki dahap de ban pen khoi kom ju itu iba ju itu kong kidang don ki jing pen khoi ke jeng ki hendai ban ong be bakan ta lai benai ban khoi le be baro
kampat khut le baro hanre kitu babun ba ilanang khoi ban menta kadang ya ke wi ke singi ilanang khoi te kini ki we wan shim dawai nanga ki ju text yang ba ki jong kong kalong kumni kalong umtai ba ngabatai ba hanre kini ki we pa ki wan direct ba po social media ba ban ong ba ngalata kata ngam jam te ngamot ban kli kata halor jang kata hatu pita asya ki dawai ke janga lada pita asya ki dawai janga bali pimuan pada pola da pidan kanu ka isu kemudian gini kiwi ki keli ki atho nga batai ki it's okay maybe pilata ru pipem jam nga laman ben bore pi laman bor bar ki wei ru ke gani ke video ba pe ki comment ki ba nga khlem shem la khang ki comment khanang ba nganam long syukur la pimuan banta ta la pimuan banam ta nai pelut pisa mo ngangam force than tang ka wengan ong kidawai ki changa ki de 100% herbal ka bom khle steroid ka bom khle uric ka bom khle ya ka no ka stearic acid and kojic acid any acid kam shim na khle but budan iwi kong yong ba nang ta nang kong kidawai jang pi sunscreen uyong palat handai por belawan pada hangni kajing snedo jang i ka khampala kajing plung bani ka snedo ka changa kata ka ichu iri san pong sinam ngangam pen bore no nuru halor jeng ni kita wai barang ko ban batai ru halor jeng kitu se ki bala ta ki ne dawai sngo ba bu lupa ka dur ka barim na mar klembu yo ka dur ka barim kumnungan ip kan ni kita wai kani di kan night cream mo kani ka lawan night cream anda lakut ko tu ka dawai anda ka yo ka dur barim jeng pi ngan ai ka night cream lani da kani ka vitamin C serum ka banga ai ka bom dan ru m ka de bitang ki khambat ki banga press ki ni ki khambat ka ba perlu ka sini do wat u ai thala wat u khat wai thala u khat bat ki babun jai ki dawai ki ba nga shna te ka sabon khulung ka sabon khli ka sabon khmat te jong ni u jong umau jong jorho jong ni u thyroid jong ki babun ba ki dawai jong papa ching jong kom ba philai I tu da unyuli jong amen shaw long kum to pa phi men ta ulong kum ni phi long kum ni anda philawan le in real philai thu ba ban men ta ngadang yo thamma yo khambat yo ko boble pen pau te ukhlain ba te don ki bon ong kong ila ne ban jam te ngam la ban jam han renga kwa ban test men ta yu khambat dan iwe even sawan shim ban sa test dengan sampai ken halor jeng I baka I jeng I kala poi sikisan pho dengan tes I la dakalala kamot uni kumbat buat yakir la hanre naka benta jeng gitu kiba juga ni company yang kabadang don thamai menta te kamot sa sanpo hapo kala hi re sanpo jong kanam la namar ba don la ka jong kani ka namar kat banang ya kembang ngong phen I ki saban janga ka wei ka por pi ka change pi ka ko batai de wai ka change pele nga kwa ban wan ha kata ka ban balong jana namar kat ba umpat jana ngan parwan ra ka sha ka company ka kwa pe kolong jana he kiliang baro bangan pe hasok kat nu kala ban ya kani ka dawai ban ku de ka dit jong ka henry pimla ban ta pala de ka dit ka bangabuk ngamenta dan iwi kong yang komno king kong ka nyang mong changa ula khu chapa palat hari menta uki kan san pakani kani ta ndang la pe pa ka dong la itu ba ilata pala de ka dit ta ndang la kli I yang ka dit komno ka dawai jeng pi ngong kan nu bena pilata I wan shim na do February hadu menta idang ta ka daw ki nyang mong ya ka dit ka bangala bu sngo pha mde ban man palat ba kom ju itu iwe I kong mala de ong kanu sien mde ban trot mde ban kebo mde ban sendi mde ban kershut de gadur ritu iwe kershut da sapon itu iwe kershut da mosri itu iwe kershut da jan ti ong pise kong ani caka bom dan yang morudan anda lawa de katan ra ka de ba kershut jani ka sini do kanu sin ngala de ban batai halor jong kani baka met jungi ka bakam long sensitive ka babun ha ka met jungi ka de ka sini do taka daw ni de ban take care bhaya ka halor jong ka sini do pat karu kambabam iki jimbang ki banga kang ru ban bam kiki bam bek om bakwa te kong ban bam te piwan ban complain pa nga halor jeng kani na mar khatlai sinem ki doktor tang san sinem ban research ya kani ya ki no ba ki puli handai nga simpor do khalai sinem ban wat ban dia be kini kita wai ban perwan janai ka bat lada daily ba ki wiki ken wan ai ka testimony kumot abun ba ki dawai ki abun ba ba pin I ga video ngampala I ga video ko jangas ban ngan samik tin juble kalong ba mensya hak to por ngam parwan full time hak ti por bangon sya kamar kaleba ka balang ngam pat pen poi ka ministry sya ka balang menta kala poi sya ka balang ngahablay lungi yang brio ngahaban penduai bible study ngahaban bible study ngidan jeseng dua sya jingit ngidan jingelap ngidan bun ba takadang ngam la syubandan hoi kan poi ko por kabangan supply andang la de studio jongai kabangan pelaj wat igi jingrwai ke banga komposi ke jingrwai ke banga ngarwai pat kiwi ke banga dang plan menta hari ban syukurin pathar kam ya ha barga temu ruban wan menta hapo jowai ha jowai ngalam ban temu te sngo bha ke badana jowai mar nganam wan tang shpungut ar pungut nganam pawan namar balai
man la jangai ba namar kador ka dawai ngadi kumju be kembadi na shilong namar la dara de kiwe kador ka dawai kin sapentam namar ba kiru ki habio nong Henry ladang awan nadi kakamut video be ka ju ka do dawai Henry ka deben palat ya ka arpungut kanang ba andang awan kanang banganam los ka bai petrol ka chunga ka bai singi chunga pat kumjur ka bai driver ka bangang hap siwi i shisngi 1000 ai ka bang hap siu terus ngobha lada ki bawa dena jowai lada ki dena ka nuko jaka lada la palat ya kata ngangan wan kanang ba pi pinong suk but insa wan I testimony sa iwe pat halor ka ba po hasmit insa wan da iwe te kini ki dawai ka chunga ke de 100% herbal ki badon bon jait dei ta tan kini ki bangapan pau ki don jong năm tàu khnyang 5 tàu ithala 5 tàu nyang yong 5 tàu nyang mong 5 tàu khat na ka benta ka ba pangmat na ka benta ka ba tha ka met ka phat 5 tàu ba pai 5 tàu sinus 5 tàu ba bon ba ki dawai ka banga ngasna bat menta ngadang mat persyang ya uni lipstick uba pila banta ru apo sintur pe pila ru ban blush kini namar kita ki bangangan sina ki day bet ki 100% bet na ka ba dan kanu no ga jingkle ikinu kinu belong glitters and all ka ba silong bet kalong bet natural blush bet kanang ba kanong itanat te katang ka bangadang persyang te halor jing kitu ki wan accuse singa halor jing ki dawai an wan be ha ban penkut ada pimut banta ta lada pimut banta nai ta ban pulut kai ka pisa ngangam force na makapisa ka de ka jongpi te sumbaban share ki dawai banai ba mensha tangi ka tu ka dawai ta nga di 1000 ndai mentai ka dawai tak ngadi tang andrus pa tika ika papi kwa banam bakanam ki December sembah share ke video begitu kijing bam ki bangala batai ban bam sko ban bam hai tu kijing bam ko bam iki kijing bam ko ban bam mat kum churu bangawan halor junguni ujaran mo kajing research ngi men chungang iba tai ujaran open plung ka srido mo te ngamtip halor na mga kalam research haka bangan yo ikata rega haka jing research nga kabangalap ujaran udi ba penyap iki knyang baro badana po met ki chai knyang ujaran ba du jomordo ya rabha man penyap knyang bar ki we ki jur im ki raban sat ya ka met pasnam te kamtam ma pisia ki bala dan lupa ka issue yo nyang mong chopi hapo ka nga kini kinga like no kini ka bangang ong ka kamjur ka kam e kani na markani ka kam e kam eban penjam ini kadang makam kini ke de ke kam jam ke kamera hande ke bakam kula ben mi ru ke de kini hi ben kula ben mi tika ibala ban onga kebangangan ong katu ke banga batai pi ban bam so ban bam iki tu kijing bam ke badi ban bam tukum turu ada pi takli mada don iwe bak takli berkata ru bangar nga shek takli wajule be direct be she's an ashtam kum to be pinlek direct no be ba pinlek shim da wai no be wajule kum ta namar kan kta iga met chupi anda pila long khamhe namar ka met chupi kan salong rocks ka met chupi baro pila shkwa da wai da pila lai na takli kan sa penhiar pihap ai da wai penhiar da lai da penhiar pin sa don ka jimpang shade pi ai mar ka met chupi ka long rocks ho kini kita wai ke padi kini se kiwe ki tu ki rocks da kam wai ra re kini ka da wai ka padi mengir mala ai rocks ya ka ban pen man palai kthai met ka part ka jungi takara habas kisen stom ka do kanuru pat persyang kumba uni udan ukam klan uni bani usoman lang kam klan uni bani usoman lang mo uni kam klan bani usoman lang tu te de nam ta bajarho te de nam ta ka penhiar mo pakam chu dam ta bathakli ka bang bad ong shet e ka sha ka bayong andala shet e ka sha ka bayong te nai ashini por bathakli di be de to ka basha bayong mo telada pikwa pa kuntu pi ong ba ekpo dina ka daw ching ekpo ta ka daw ka shong piles ka met jupi mo ka shong piles ka met jupi ka don piles no kay pipi dipen le kasha ba yong kasha ka ba yong ba mo nai kam ashini telik po men step di aka pakan sa ki knyang gele kinu ki jabo ka badana met utu slasha un klong lut hende dai bandi palat pat ya ka tu yo pen rai uhat un sa dry la di palat kay pidi bandi kumbala batay steng pela ba bandi ro sisngi mo te ngadang research halo ki babun tigitu ki babatay nga mentas wa mende ikata ka benta ba bagi jur im pikiso u avocado nam ta ubes nam ta ka skin namar bodon ka fats kumur ka plung bahay ka sido udon oil ru udon fats te u avocado u pomegranate good for wrinkles u papaya good for upapaya ubes na kabenta nam ta kasrido nam ta ban penjam ya kamet da ekpo mo hande da kabenta kiba ekpo pat nam ta kiba ekpo pat umlong ban bam kait umlong ban nam ta jerho umlong ban bam kait te kumta ken ke bangla batay halor chakani subaban follow bat ka way subaban share ka video pat ngaju ai dawai si balang basi se jan te don ko por ko bangangam don pat smoba phi ki bala deina ka ba thangi ba chngai suba kol yang
kanang ba pi pinam like lut kapor ka cingpi ba pi wan ban shimi ka dawai sebab share kini ke video bala da pidan na ka do sino tip yang akan bangan tip kat nungut pi don kanang bangan wanda ka kali sya ka caka kamusyak no kom hasora hanong po ha sling te menta ka bangan let menta kung ka de hapo jowai ki ba de na jowai sebab ban teks yang kanungat ngan pe ba pi pindan kanang ba anda ngala pelai video bah jowai la don te kanang ba pi pin la ban dia wan ban shim nambar pa dor chung ka dawai na da direct nang video pe ka ju te subha ban kadi ban palat ka arpungut kanang ba nam dos ka por chung ta kan ni hi ku le shibon ba kam ju itu ba ai testimony pat ki ka badang mat pala ka testimony ka changa halo ching ke di kita wai bar ke ba ki ai ka testimony ta kan ni nam ta ka burom chuple amen bu bahai ka dur jupi pa di aisha ngi do ka chung ka sini do wat pe iki wei hoi ke bagi wei kong yong nga pi penting nga halor ka skin cancer bata kita ngangan ong amde pang penting kata de jing shisha na marha kasini do jing ka don ka layers wan bala poi ka layers ka bakhad do kawan ka skin cancer na mara bamlut ya kasini do baro ta kata la da pi ping mai kata ka shong ka mon chu pi ta na pimta kata shong mon chu pi hari ka dawai ka chunga wat itu ki bala saukar ang palat ru ka repair ko tu pakawan rabian kawai ka sini do handai ka repair ning kong sikatu pa hading kan sa target pe tu nyang mong ni nyang yong ikido ka issue ban ka skin tala piman ban ta ada pimut ban blim yang aru man touch ko ikido it's okay go ahead ngam la ban ong naile namar ngidon ngam la ban pen bore pi re tang ka we yang ha ka nong rim jo play ya ka bau play umut ya ka bau play khang dan manu bala ban play ya ka bau play dan manu bala ban khang sa kanu pila ban khang khang ba ka we ka ban ban shim da wai shim ki ban nai shim la pila ro ban yesha ta la pimla ban yesha nganong nai pelut pisa te tang kan hi nam ta ka burom jong play bar ki dawai changa ke de 8000 san pau ka daw kalong an rutli ke dawai yo ba dawai di changa tang uwei namar nga thep ado khat sanjai tang uwei ujai 8000 kilo uwei pras 5 kilo uwei sans 5 kilo uwei 6000 kilo bonba ki dawai changa kiram banga sthir nga rem ban pha iki shapo khla ban leti ban ot ban that be ero ka rem ta ki dawai changa kiram hande ki debe 100% herbal la ka badi la ka bata la ka babaro ki debe 100% herbal no side effect wat ki khna ro ki badan jongani ki siang tu yang sopet na kumno utu dawai rula tambah pin di tang kum dak shisha mai re ke ba armet ya ke tu tangam suggest ban di bat ki de ke badang dan khulung banang tang ar lai bana ki tu rum palong yo jam ko poi khulung abdala kham cross ya ka sau bana san bana pila tatang kan ni hin ta ka burum chupli amen suba ban share ke video